blaya phi baro ngade imarina kashrong trajo ngade ina lectura bat ngapliang sobaya phi baro syakani ke channel jonga lectura roots ani kiding kseh bahe shani Norway ti kibun bha phi kiding kseh bat kani kepen mau yang asya tu shillong ngas ngutenat bha menjat ka syaklau tu phi oh pet kadan ka wadu jru kan lek tu chanu mo kani ka ali ngini lek pet ya kani ka jaka badan ha kendong ka badan ha tudu jong kani ka klau judan bawan riew imat shani wow sngewkmen bha manchem yakum kini ki jaka kendong kenchrot bam patip ki we kinang wan jengok kai ani wow kalong kenja jar bha phi petsi kane haju ka bat kisla dieng kim ki wat tang kendiat ru kani ka jakati mansyong manlek meditation ka biang bha phi kala shat serngiu kala wat yakini ma wat ki dieng ru sngo pengat ja biang bha phi mansyong hangta ani kumta ka kala jenggut daw lo mano bakwa banit kenti apa ngati ngam nuat phi yo yap jelap tip dundok khane emo kani kapung habang ayat kumni haklau pitep kapen mau yang asya shnong lajong hakapor banga julet beri bat ha shiteng lenti kajudan kayeng baju khat kayeng pham ha kabangila ban philyu henry ha kani ka klau pat nin sa syamya ka wei kayeng kabam dei kayeng bangila ban philyu kan phi henry ka dei kayeng bangila ban philyu man siem ne philyu jinget tang ba ka ingiu pat ban pet na shabar tu phi phila ban mudur kadai ka ei kata ka yeng ali phi wat num tieng kadan hang thi harum wan ngini lek pet na jan ka thi hang thi kan ni ken kata ka yeng ka ba ingiu ban pet na bar phi tip kadai ka yeng ayu ka ni kadai ka yeng mani phi ila nget dei bakan dei ka yeng mani la ai rong ya ka baro da ka rong surok yong bat la shna tang da ke dieng kseh ali ngini lek pet saudong jongka pet mo nasyak ni ka liang ka ikum ni kani ka dei ka jait yeng mani hangne Norway Fantoft Stave church la shna ya ka tang da ka dieng wat ya ka tnum ru kishna ya ki kumni namar ki penbut ya ka rukum shna ki riew henda jongki ya ki belatip kum ki viking ki badai ki brio ki bashna lieng bat ki banang bha ban shna pynwandur da ki dieng ka kerteng jongkani ka yeng mani kadai ka Fantoft Stave church ha ka jingshna ya kani ka yeng mani laon raha kani ka jaka naka wei pat kashnong ka bakar teng fortune la shna ya kani haus nam sia jar shis pa san pho henry laon ra no ya ka hangne habergen haus nem shihaja praspa praholai henry haus nem kat kandai spa kandai pu arpat sasngap mo ngini tu khana kaya phi la jia ayu ya kani ka yeng mani
hana haus nem kat kendai spak kendai puar kin pi kani ke ingmane kala Shahthang ha ki riew dusmon bat la suba ba uwi na kita ki riew dusmon kin pi udai nongtem ba pau nam jong ka jingtem black metal ka kerten jong ta nongtem kadai war weakness kabamut usuri jongki Viking bat ula pendon kamya kata kador jong kani ke ingmane balaing na kabenta ka album jong utepi kaba ula penmi haus nem kat kendai spak kendai pulai bat ula ai kertengya ka aska kaba mod depei ha kaksin Norwegian haus nem kat kendai spak kendai pusau ula syakem bat syaset patok hadu arf waist nem ula syaset patok tang ba utang ya ki ingmane henre ya ki wei de ki kam snew tang ba dan bok la shna penyang temai biang ya ka haus nam kat kendai spa kendai punyo bat menta ki don satang arfu frateli ki Stave church kum kini pet udon umau ding penaru ang taya kaman ngaklam poi pet na do mene ali pi ngini lipit kai hapo kalong kumnu ish itenat pi na Shahthang da ka dieng kseh pet kasad ru jing nang machna bania kishna kum machna lieng ki riew henda jongki ki Viking kinang bha pleng ki Viking machna pen rong ki dieng wat ya ka statue jisu ru pio i la Shahthang da ka dieng ti tang kato shaphang kani ka Fantoft Stave church kabadan hangne haklau bat la shoy ka sngipat ngin ya lai wat ya ka wei ka yingsa kabalong kum kaskum sim ti wat ya klet mo ban ya kendu ka video ka tayo banwan bye bye saya suk baro pas ngau ba wat klet ban subscribe ha ka channel jonga like Terra Roots bye bye